Kajing priang ukunyang coronavirus hakari hi borok kowei kentup hakajala meglia kelata hakdo tata kamtam hakum kani kapor baki samla puli kidang yo ek result boper. Hakis nam baladep ki samla meglia maria yo result kilabun kam kawat kelas keleng kentup sekiwei pat kijala jongkari Henry mentau senampat kanem sneu wat ya ka form ru habansim online. Kani kadeiru kasnam bakajala kan ma di kijing banyo rung kelas haki college ki badan hakajala kan long ru ka ba bahaban priang lut namar kumoyu i kijankot palat kasan hadu kanru hajar tang kisamla puli ki bawan phai na bar jala kumta la datang marsiteng ki bakwa ban peteng biang ki jing puli hala ka jong ka jala kan bu haka khim khai ikinong pnya college ban pandam hanrei hakum kani ka por ka Don Bosco college tura kloy i lupa ki jing don kam jeng kisamla puli harilom garo ki balatikna bakin sem jing banyo rung class wat hasilong kilatmu ban sedang no da ka morning shift katei ka sinjam katkum ka jithu do fada bivan mukhim principal kalong bakitu kisamla ki bamyo lai ja ka performance ni kila banwan kelas no hakaport men stem om tangkat tahu ong ru balada don kam kila aru on pelong kelas hakaport jan mit ru kani kan plilat ikino hikai ki batibet ki ba shong klem kam hakani ka juk kerdu kam kurjam mentah Susu ba ko mangani ka por na try ba ki student kim yo ban mi sabar ban long ban ni sabar state na ne ban ni shagi wat sabar state lo ngai ngan kham sem jinge ne te kai ka step na ka liang ka jong pi la sim kai ka bang ilale menta ko long last tang ka morning batch men chwa ni dan na ka day batch nim dan ka morning batch but then looking menta ngai i bikin ta bon ki students ki ban ai ban man shema mission combine te pa hapo garo health ki duna ba ki colleges dei kom hasulong ki bon ki college ne hapo tang po tura ni dan tang kom ba south ki college ka we ga tura government college ka Durama college ka we college dang ni thamai ka tura Christian college ka Don Bosco college tang south ki colleges hapo tura kumbang atip hapo William Nagar ki dan tang Arpli ki college William Nagar government college bat ka Loyola college Bakmara ka dan ka Bakmara government college hapo Dalu ka dan ka we college sapo Zaki Bari ka dan ka we college bat ki dan ka to kan ni hapo Ampati ka dan ka we college mostly tangki RC science ka dan tang hapo Tura government college for Bakmara government college and then Don Bosco kai ka bangi le menta na mali te bigibon ki students ki ban one shim admission tingira clear ya ka morning batch namar la rangila ban shim bon ki students mdei ban ong ba ni kwa ban jo benefit out of it and they ban high opportunity ki students ke kila ban your admission but a morning batch ka fees jo kaduna andan ro ki students ki bare play por ni unto kila ban shim admission ha por step Ila ban in ban shim sa kumba south pa san po ki student tamata ka morning batch te ka wei ka bangi kwa ban yuru ka note students ki badang ki bang yo admission gara khalong kumta na banta kan ka covid-19 nila persang ru ban tang evening batch kan tang kumba live shipping kat ko thado on shipping nila ban ka morning batch ka day shift bat ru ya ka evening shift depending na kumta ki students kan note ki students ba kan yo admission ma kumbangi tip ki students ki kwa ban yo ka college ka babha Portura kumbangi tip Don Bosco college is one of the premier colleges apo Portura sebon ki bakwa ban yo admission apo Don Bosco college na takata ki bangi le tak long bangi introduce to morning shift ada bon cho ki students in ban zero ban play evening shift na ban students ki laban yo admission ki makumbang tip ki dunahi ki barni mentra ki bam yo admission apo tura ki le chapo Bakmara ada ki yo Bakmara ki le chapo Zakir Bari sete chapo no garo plain belt ada ki yo anto ki le ki college ki hapo Asame kata kata menta ban high opportunity ki tang ro morning shift na ada ki dang ber students ngin ban se tang ro ka evening shift no kumbolong menta kat nungut ki student hapo tura kin dan try total boro approximate kumbang aspek agriculture men hakatu ko pami ki e-commerce ki science and e-commerce wa lai kumba hapo pura na kumta ka science kindan kumba life am na mata science commerce kindan kumba life spa art ki bon ha kumno ya haja am kinda apo aspek agriculture bro ko wai kumba haja tam ki duna ki college Nataka we have make use of an opportunity but in your fully. Amar komba nilate hi baka university kam sha ini ban sim palate ka san phongot. Takada la dang sim san phongot bedan pan
ang kandai ki department ki long kumba house pa san forward ki student kada la da ni introduce ka morning batch ni yo ban eye opportunity sa house pa san forward ki student then sa evening batch house pa san forward ki students kin yo bon ki students kin yo opportunity kan study ban pulih Ti approximate hapo ka ni ka college si jongpi ka do la ban tap manta iki student. Total but morning shift, evening shift. Kumba nga simi kata to long kumba ka batch kumba house pa san plus into 3 kan. Okay. So kumba si hajar si po what day la ka dan morning, evening that ka day shift. So si po si hajar at po mo dia. Kaya kabadang kam ko long ba hindi ban ya rapi students ki ba hakam tam le hadan ka por pandemic ng COVID-19 ng COVID kaya kabadang kam ko long hindi ban ya rapi students na pa kumbang affected bon students ro menshwa la da ki kwa akom to ki bon de ki mi sabar ng kanoti ni kan police saudi namar kumbang itit la da ki le sapo saud ki hamyo kama khabar am kom hapo Meghalaya na anda nehu ay siya saud ki yo ni ki mak de he nakataraw bon ki ba kwa ki badan ba am ki badan pisai ki le sabar zai ke barang tam ni kom ki college kam le hapo Meghalaya ni ban high opportunity ya students begin your admission hi hangnya po Meghalaya kumangitip bala yo results menya bon ha clear ha class 12 campaign le ka a le ha bon sa yo admission hi po shullo ki sapan admission hi po shullo ki bala kan ni high opportunity ki ban study in the over there para kin yo opportunity kin the city night colleges kin pam rapiang ya la ta kin kwa mon ban le city college ru kidu ban pule kata hindi ban ayla hindi badai ban ay opportunity yaki dala ro kadai ba hindi ban tang ro yaki morning shift na evening shift na even ki night shift ro mayara ki teachers le ni mlad bangite babon hapo Meghalaya ki balong qualified padikai then imdan job opportunity kata kani ka bang nilatani play ki morning shift na ki evening shift na ki night shift kaya rapi ki bay pada ki balong qualified ban your one opportunity padikai ban your job opportunity sa Meghalaya